naga Voice of the People Party kami syahmat ngimmi bangi snowhawk ngimmi bangi ong bangi kamhok mangi kiwei ngimmi banong bangi kambha mangi kiwei kamla drengi mi ngi kren ya ka e ka badan bat ka man hapok ka jelaji ngi kren persya e ka bamsap nama ka dan ka bamsap ngi kren persya e ka jingduk baga dan ka jingduk tang bakren persya e ka bamsap bat bakren e ka jingduk nong ba arden usngo ha kamdan si ka jingduk kadan nam ka jingduk kadan nam ka bamsap tang bakren ya kata nong bang kren sungo hok mga ngihaban wat balay ka dok kari gijingi ngihaban wat balay ngilong kumni manu ba bamsap bam kita kepada nakabor balay ngin len ni gijingi siya larangin chinlayo ika sorka ka balay naga bamsap upat ba unom nong kumni ngindayati ngindaywat ngim kuwa ban keno ngeweri upat ba unong ailat yang ika Voice of the People Party ngin penkut ya ka bamsap ala dia ka Voice of the People Party ngin rat ya ka jingduk ala dia ka Voice of the People Party ngin pendok ingin ka jingle bor laga long nadu na snong na tau haki et ki ma ki rat ba kontra ter ngi kramwan badong nga de bahak nga de bo biang do em lada don lada ma phi ki pat ba ki ba et akan ka ri ka jingi phidang yo i badan uway pat unong ela mo bakambiang kaway pat ka seng ka bakambiang ban pelat jepi naga jingdok manile persya ka bamsap ban aji sngan mlilay da pikin ta jingiro ngimi onong ngimdu nong iiru em tangba pihak banda perkhat banda pintigna shisha bauta dan ikata ka kunun ka kambiang ya ka Voice of the People Party nrengitep bakumlong kumbakalong lamdan daga waypat ka pati ka bandan ni namrim gi baklan bakaban kren haba shit haba shy wat laga taru haga jinglong brio ngismo kamlele lu pat ba warta ti dingi namar ngi pat yo ti ngi pat dan de haga bor bansu ongan sungai baik kat bakren u ba arden te kamlele da ong bangam ngeju dehi ban artetin tambah bansu penrem pat klem pat iru kumnun penrem mo nakataga daw nga juong nga bangalay keleng-keleng kamlele na pi arta tiningi tangba wat pat kentait kat ba pimpat persyang persyangken haka arhu fra pengkubor kenyingi kumangila job haka MP election naka live punriu teligi constituency ngila job live puar teligi constituency bat ngam artetin banaka lai punri utli constituency haka MLA ingin job ya lai pusau ka lai pusantli constituency ngadan ka jingi ka bajengai bangai i bangin poi syagata katong lalu pai ba uyeng scam triang kumbangalong menta bawat syagaru hills menta kaladon kata ka jingkwa bangin sedang ban lek ban pensyai lem ban pensngoto lem hadin jong arhu praken anda pila jit yangi how arhu pra anda ka Voice of the People Party kala syong hagal yang sinsya nadu tau snem kan sedang ban bisyar yangi nadu tau snem kan pidon kan ban pet benia yangi nadu arhu pra pet kumno ngiyah pet kumno ngilong lada pi isisha bakata ka jingya linti jingi kami ada idol kami hapsur ban ka jing kmi linti ke jong pi don hok nadu arp hondai ban kentat kuat ya kata yangi hak election MDC kata ka di jing start ka bangi kwa ban hikai nangar kiwe kinum kwa bu pat baun start kim kwa bu pat baun tip kim kwa bu pat baun slow ki kwa bu pat baun slow do jingerman day namar kata kata ngi le chiki pai ba ngi si ong ngi pai ba wat ju kren do jingerman namar bakut ki pai ba ki ngi le yu ngi day tau pai ba day namar kata ngi ong pidon ya ka bor bat kata ka bor ka ba pidon shisha pila pendon kam hot haga di ka MP election